U nongïalam ka NPP na Mawphlang Constituency, u Bah Auspicious Lyngdoh Mawphlang, ha ka 17 tarik Rymphang, u la ther tyngeh ïa ka liang pyrshah ka Voice of the People Party, VPP, namar ka jingbymlah ban ai ki sakhi sabut kiba donkam ban pynshisha ïa ki jingkynnoh bamsap jong ka pyrshah ïa ka sorkar jylla ba la ïalam da ka NPP. U Bah Auspicious u la ong ba ka VPP ka la kynnoh ba ka sorkar ba la ïalam da ka NPP ka dei kaba bamsap, hynrei kine ki dei ki jingkynnoh kiba khlem nongrim, namar ba kim shym la lah ban ai ki sakhi ban pynshisha ïa ki jingkam jong ki. Haba kren shuh shuh ha ka jingïalap election ha Ïew Pynursla na ka bynta ban pan jingkyrshan ïa ki kyrtong jong ka party, ka Kong Grace Mary Kharpuri na Nongshken bad Rahboklang Tynsong na Langkyrdem Laitkroh, u la ong, wat la hapdeng ki jingkynnoh khlem nongrim jong ki, ngim shym la ïohi ba ka VPP kan ujor wat tang kawei ka PIL ne FIR pyrshah ïa kano kano ka tnat ne myntri ha baroh artylli ki sorkar MDA 1 bad 2. U la ong ruh ba kane ka long namar ba kim don satia ki sakhi ban pynshisha ïa ki jingkynnoh jong ki pyrshah ïa ka sorkar NPP. Dei ka NPP kaba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban mynjur ïa ka resolution ban kyntu ïa ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka ILP, ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi. Hato ym shym la leh ïa kane na ka bynta ka jaitbynriew, la kylli u Bah Lyngdoh. Na ka liang u Agent Star Kurkalang u la ong, ka VPP ka tbit bha ban kynnoh bamsap ïa kiwei, hynrei kim shym la ai kano kano ka report halor ka pisa kaba ki lum na ki paidbah ha man la ki jingïalang paidbah. Hato phi la ïoh kaiphod halor kane? U la ong ba ki tbit bha ban thombor ïa kiwei, wat la ka sorkar ka shim khia ban peit ïa man la ki jingdonkam jong ki nongshong shnong na ka kam sam ration, scheme, um bam um dih bad kiwei kiwei. U la ong ruh ba ka Pynursla ka la sakhi ïa ka jingroi kaba khraw ha kine ki 7 snem ba la dep, bad ym lah ban ïanujor ïa ka jingroi jingpar kaba ka ïoh mynta bad ki snem ba la dep. Kumta u la kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban sngap ïa ka party kiba tbit tang ban kren. Kawei ka kam kaba i Bah Ardent i la leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ha u snem 2014, mynba i dang long u CEM na ka District Council. Ka kam kaba khraw ba i Bah Ardent i la leh ka long ot kilo ïa ki nongrep. Ha ka por ba i long u MLA jong ka Nongkrem constituency, wanrah ka sorkar Congress ha ka jingïalam jong u Doctor Mukul ïa ka Meghalaya Minor Minerals Concession Rules 2016. Bad pynngat ruh ïa kine ki minor minerals ïa u jong ngi khamtam ïa u maw u shyiap hapoh jong kine ki kyndon aiñ. Balei Bah Ardent phim shym la ïakhih ha kato ka por? Balei phim shym la mih ha surok ha kato ka por ban pyrshah ïa u Doctor Mukul? Namar ba u Doctor Mukul u don ha ka bor jar jar i Bah Ardent. Mynta ba u Doctor Mukul um don shuh ha ka bor, sa mih i Bah Ardent ha surok. Dei ne ym dei? Te ka jingïakhih pynkulmar jingmut pat dei ki paidbah mynta ba dei kane ka sorkar MDA kaba ym leh ei ei na ka bynta ki nongtih maw tih shyiap, hynrei ngan ong ïa phi, dei kane ka sorkar mynta kaba la wanrah ïa kata ka komiti kaba kyrpang, bad lyngba kane ka komiti ym slem shuh ba ma phi ki paidbah nongshong shnong kiba ïeit ki jong nga na kane ka jaka phin sa ïoh ban tih laitluid biang ïa u maw u shyiap kumba long baroh shi katta. Kata kan long ka jingjop ka jong phi. Kata ka dei ka thong jong ngi kum ka party NPP. Kawei kaba nga kwah ban wanrah hangne, ngan ym kren shuh shaphang ka jingai jait kmie ai jait kpa, la kren i Bah Rit, nga sngewthuh phi la ïashai baroh. Kawei pat kaba la pynartatien mynta ïa ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People's Party, kaba la pynshai ïong mynta ïa ki nongkyrshan jong katei ka party, ïa ki rangbah nongïalam kiba la mih na ki shnong ki thaw, na ki constituency kiba pher bapher ban kyrshan ïa katei ka party, kaba mynta ki sngew artatien ba ngin dang ïaid shakhmat ban kyrshan ïa katei ka party. Dei hadien ba ki la wanrah bad pyrta ba ngi donkam ïa ka Article 371A bad G. Ka sorkar India ka don ïa kine ki artylli ki aiñ, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ka Article 371 bad ka Sixth Schedule ban ïada ïa ki jaitbynriew rit paid, ban ïada ïa ka jingpynlong kyrpang jong kine ki riewlum, ki tribals kiba ngi ong. Kata ka aiñ kaba la ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi mynta la 72 tylli ki snem, naduh ka 21 tarik jong u bnai June jong ka snem 1952, lyngba ka District Council. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, paidbah ba ïeit, phi dei ban tip ïa ka bor jong ka District Council, ïa ka bor jong ka Sixth Schedule, bad ïa ka bor jong kane ka aiñ thymmai kaba pyrta i Bah Ardent, ka Article 371. Ka Article 371 ka don hooid ïa ka bor ban kyntait noh ïa ki aiñ jong ka sorkar India. Hynrei ka District Council ka don ïa lai tylli ki bor treikam. Ka don ïa ka bor ban synshar, ka don la ka jong ka administration, ka don la ka jong ka jaka treikam. Ka don ïa ka bor ban synshar ka District Council ka Sixth Schedule. Bun ki skim na ka bynta ban ai lad ïa ki samla ki jong ngi, ban ai lad ïa ki longkmie ki longkpa ha ka sengkam ka sienjam. Phi haba kum u nongïalam jong ka party PDF ngi la shim ïa ka rai da ka party hi baroh kawei ban ïasoh noh ban ïalong kawei ka party ha ka 16 tarik jong u bnai May jong ka snem 2023. Ngi shim ïa kane ka rai hadien ba ngi la bishar bniah bha ïa ka jingïalam jong kane ka party NPP ïa ka sorkar MDA kaba nyngkong. Ka don ka jingkynthoh pyrshah ïa kane ka sorkar. Ki nongïalam jong kiwei pat ki party, khamtam ki nongïalam jong ka party Voice of the People's Party da kaba burom ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad da kaba burom ïa ki nongïalam jong kane ka party, ki kynthoh ba ka party NPP kaba ïalam ïa ka sorkar ka dei ka party kaba bamsap, ki nongïalam kiba bamsap, ka sorkar kaba bamsap. Ngan ïathuh ïa phi katno ka jingsngewsih, katno ka jingsngewrem jong ki officer kiba don ha ki tnat treikam kiba pher bapher ha ka sorkar. Namar ba ngan ïathuh ïa phi, ki dei tang ki jingkynthoh kiba khlem nongrim. Balei nga ong ba ki dei ki jingkynthoh khlem nongrim, khlem jingpynshisha? Balei nga ong kumta? Namar haduh mynta ngim pat ïohi ba ka party VPP kan rah ïa kawei ka PIL lane kawei ka FIR pyrshah ïa kano kano ka department, pyrshah ïa uno uno u minister hapoh kane ka sorkar MDA kaba nyngkong bad kaba ar. Dei ne em kata? Namar haduh mynta kim pat lah ban pynshisha, kim pat lah ban wanrah ïa kita ki sakhi, ki sabut ban pynshisha ba kane ka dei ka sorkar bamsap, ki nongïalam kiba don hangne, ki nongïalam kiba bamsap. Hynrei ki dei ki jingkynthoh kiba ngi lah ban pynkut paidbah ba ïeit, ki jingkynthoh khlem nongrim. Ki kynthoh kane ka party kam dei ka party kaba ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki kynthoh ba ka party NPP kam dei ka party kaba ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi paidbah ba ïeit, peit ïa ki kam kiba kane ka party ka la leh naduh ba ka la wan ha ka bor ban ïalam ïa ka sorkar. 72 tylli ki snem ka party UDP, ka party Congress, ka party HSPDP, ma ngi ka party PDF, ha ki manifesto jong kine ki party, man ka sien ba ki ïaid sha u paidbah ban pan ïa ka jingkyrshan ha ka election MLA, ki ong ba lada ngi wan ha ka bor ngin pynbeit ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Ngin pynbeit ïa u pud u sam namar ngi sngewsynei ïa ki para doh ki para snam kiba shah leh beiñ, kiba shah ïehnoh beiñ, ïa ki para doh ki para snam kiba shah leh bor, ka jingïaknieh, ka jingshah leh bor ki para nongshong shnong, ki para doh para snam jong ngi ha ki jaka khappud. Mano ba la pyni ha ki kam? Ka dei kane ka party NPP kaba ïalam ïa ka sorkar. 12 tylli ki area, da ki spah tylli ki shnong ha ki jaka khappud hangtai markhap bad ka jylla Assam. Hynriew tylli na kine ki area kane ka sorkar ka la ïoh ban pynbeit ïa u pud u sam uba thikna bad la sei ruh ïa ka border settlement ha khmat ki nongïalam jong ka ri India, ha khmat ka sorkar India. Sa hynriew tylli kiwei pat ki area mo sir, ngin sa ïoh ban pynbeit shen shen khlem jingartatien ha kine ki khyndiat bnai kiban sa wan. Ngin sa ïoh kum ka jylla Meghalaya ïa u pud u sam uba paka, ïa u pud u sam uba pura. Mano ba leh ïa kane ka kam na ka bynta ki jaitbynriew, na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi kaba don ha khappud? Ym dei ka party NPP. Ngi ïohsngew ïa ki jingkynthoh ïa ka party NPP naduh ka election jong ka election MLA 2023, ka election MP bad ha kane ka election MDC kaba mynta. Nga dei u nongïalam jong ka party People's Democratic Front, ka PDF, kum u General Secretary. Te hynrei kaei kaba ma ngi ngi ïaid sha u paidbah barabor bad kaba ngi da ïakut skhem, i Bah Rit, i Jenstar Kurkalang ruh i dei u kyrtong jong ka party PDF iba la aireng ha ka election MLA, ha kane ka election MLA kaba dang shu dep nangtei na Nongkrem constituency. Ngi la don ka jingïakut kaba skhem na ka party PDF ba ngim dei ban kynthoh ïa ka party NPP ha ka general election jong u snem 2023. Namar ba ma ngi ka PDF ruh ngi don ka jingïatreilang hapoh jong kane ka sorkar, ha ka jingïalam jong ka party NPP, ka MDA kaba nyngkong. Bad ha baroh shi lynter ka jingïaid lynti ka jong nga ha ka saiñ hima sima, khamtam ha ki artylli ki election ka jingïaid ka jong nga nangtei na Mawphlang constituency, ngam ju kynthoh ïa ka party NPP. Namar ngi ïa don lang ha kane ka sorkar bad ngi ïohi biang biang ïa ki kam jong kane ka sorkar kaba pyrshang da shisha na ka bynta ban kyntiew ïa ka roi ka par bad ka ïoh ka kot jong ka jylla ka jong ngi. Phin ym shem lada phi peit katkum ki report treikam jong ki sorkar kiba la dep naduh u snem 72 hashwa u snem 2018. Ki kam, ki jingkhraw ki kam, ym don kiwei pat ki sorkar kiba lah ban wanrah ïa kat kine ki kam kiba khraw kumba la trei ba la wanrah ka sorkar NPP. Ka la lah ban wanrah ïa ka State University, la ïoh ïa kata ka jingithuh ka jingïarap ïa ki private colleges lyngba ka People's Grant, la wanrah ïa ki residential school, la pynthymmai ïa rukom pynïaid ïa ki pule ki puthi. Bad phi la ïohi ba la sdang ban khie im biang ka pule ka puthi ha ka jylla ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi, nga da sngewnguh shisha ïa kane ka sorkar NPP. Balei? Namar nga la dei teng u president jong ka NEHU Students Union ha u snem 2014-15. Bad kum u nongïalam jong ka NEHU Students Union, kaba dei ka skulbah ha ka, tang kawei ka skulbah ha ka jylla ka jong ngi, shuwa ka jingïalam jong kane ka party NPP ban wanrah sa kawei pat ka State University. Nga da sngewnguh namar ha u snem 2014 nga leit ha nongbah Delhi ban tied jingkhang ïa ka Ministry MHRD ban thaw ïa ki lad ki lynti ban kyntiew ïa ka pule ka puthi ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei sngewnguh ha ka jingïalam jong i Sir Prestone, u Sir Conrad, la ïohi ba la khie im biang ka pule ka puthi ha ka jylla ka jong ngi. Bad mynta ki samla na ki jylla kiba pher bapher, khamtam na kane ka thaiñ lam mihngi jong ka ri India kaba ïeit ka jong ngi, ki la tuid biang sha kane ka jylla ka jong ngi na ka bynta ban ïoh ïa ka jingnang ka jingstad kaba mynwei ngi la sdang ban duh ïa kane ka nam. Ym pat ju ïohi kat ka jinglah jong kane ka sorkar ban wanrah ïa kiba bun tylli ki block development office ha ki kylleng ki jaka jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka CAA, kata ka aiñ jong ka sorkar India ba kan ai ïa kata ka jingithuh lane kan ai ïa kata ka bor ïa kine kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kine ki ri kiba marjan bad ka jylla ka jong ngi kum ha Bangladesh kiba don da ki lak ki lak ngut. Ka sorkar India ka la shim ïa ka rai ban ai ïa ka jingmynjur lyngba ka CAA ba kine ki nongshong shnong kiba don hangtei ha Bangladesh kiba dei na ka niam Sikh, na ka niam Hindu, na ka niam Jainism, na ka niam Khristan bad na kiwei pat ki niam ba ki lah ban wan rung biang hapoh ka ri India ban long ki nongshong shnong kiba pura katkum kane ka aiñ. Hynrei ki nongïalam jong ka party NPP, ki nongïalam kiba don ha ka sorkar ha kato ka por, nga la don bynta lang ïa ka ban ïaleit shaduh sha nongbah Delhi ha ka jingïalam jong i Sir Prestone Tynsong bad u Sir Conrad Sangma. Ngi la pynsngew ha ki nongïalam jong ka sorkar India ha khmat jong u Amit Shah ba lada phi ai bad phi shah ba ka CAA kan treikam ha jylla Meghalaya, ngin sa duh ïa kata ka jinglong kyrpang kum ka jaitbynriew, namar ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Namar kata khlem pyntreikam ïa ka CAA ha Meghalaya, namar ngi la pynsngew na ka liang jong ki nongïalam ki jong ngi, ki la pynsngew ba lada pyntreikam ïa ka CAA kan ktah ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi, kan ktah ïa ka hok longtrai jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap, kan ktah ïa ka synshar ka khadar, kan ktah ïa ka riti ka dustur. Namar kata sngewbha wat nym pyntreikam ïa ka CAA hapoh Meghalaya, namar ngi dei ka tribal state. Mynjur ka sorkar India kumta, mano ba ïeng namar kata na bynta ka ri ka jaitbynriew? Ym dei ka NPP. Nangta ka EIA notification wanrah ïa kawei ka clause ba ngin extend ïa ka border area da 50 kilometer. Baroh shi katta ngi ong ka border area tang ïa itu i 5 kilometer naduh u zero point. Hynrei ki ong ba lyngba kane ka clause kaba thymmai katkum ka EIA notification 2020 ngin extend ïa ka border area 50 kilometer. Ngi la ïatai, ngi la ïakren pyrshah ïa kane ka aiñ. Bad dei sa shisien pat ki nongïalam jong kane ka party, dei kane ka sorkar sa shisien pat kaba la khang bad pynsngew sha ka sorkar India ba kane ruh kan ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingïakhih ki samla ki jong ngi, nga la long uwei na ki samla ha ki Students Union, ha ki seng kiba pher bapher ban kren ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Khamtam ha kito ki por ba ngi la dei khih, ngi shah bom lathi. Namar ngi tyrwa ngi pyrta ba ngi donkam ïa ka ILP ban ïada ïa ngi na ka jingwan rung kyrthat jong kiwei pat ki bar jylla ki bym dei ki riewlum. Ngi dawa ruh ba ngi donkam te ïa ka ktien Khasi kum ka ktien thoh ktien tar khnang ban suk ki samla ki jong ngi ban ïakhun ïa ki exam, ka UPSC, ka MCS bad kiwei kiwei pat ki exam. Ban kiew ki samla ki jong ngi. Kiwei ki sorkar kim treh ban ïakren ha kaba ïadei bad kine ki jingdonkam na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei dei kane ka sorkar NPP kaba la khot ïa ka dorbar kyrpang bad wanrah ïa ka jingmynjur ba ka sorkar Meghalaya ka pyrta mynta, ka dawa mynta na ka sorkar India ba kan pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule kum kata ka ktien thoh ktien pule. Bad ruh dei kane ka sorkar kaba dawa ïa ka ILP. Hato ka jingpynbeit ïa u pud u sam, hato ka jingkyntait noh ïa ka CAA ka EIA, hato ka jingdawa ïa ka ILP bad ka ktien Khasi kam dei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kyrshan ïa ka party Voice of the People's Party, phi kyrshan sha ka jingpait jingpra jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngi dang kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew kan im, lada ngi dang kwah ban long trai ïa ka khyndew ka shyiap, bad lada ngi dang kwah ba ka District Council kan long ka stieh ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kyntait ïa ka VPP, ïa ngin ïa kyrshan lang ïa ka NPP. 21 tarik ngin pyrta lang ha ka kot. Ban wan, la wan pat da ki nongmihkhmat kiba dei jong ka party kot. Ngeit ïa nga bad kumjuh na kiwei kiwei pat de ki party. Na kata ka daw u paidbah na katei na poh constituency la jong u la ngiah, u la kdang ïa ka jinghala jong kine. Da long meeting ha Nongkrem, phi ïohi social media katto bun nongmyllem. Tang ban kren Nongkrem nang re. Ba kren shaniah shati suda, ba kren shane shato suda. Ym don ba kren shane shato kum Nongkrem. Namar ba kwah tang ban rah waves hapoh ki social media. Hana mynta la sdang hana. Ba dei ïa nga la ïa bai lut baroh khoit baroh baroh aden shi aden aden shi aden. Ma u ba sdang. Ma u ba sdang. Kat sha ba leit beiñ ïa Maduh, beiñ ïa Kyrnat, beiñ ïa kiwei kiwei. Da la pynshai kylla ki briew, la sngewmong. La sngewmong. Namar ba kine ki dei ki briew kiba dang khluit ka khlieh. Hooid, la rangbah ha ka rta. Ka tmai nu ba la jrong. Ka rynïeng lei lei na ïakren ban ïa nga bad ïa Bah Rah na ïakren. Ïoh Maduh dang jrong ma ki shibun. Hynrei ka jingmut ka jingpyrkhat. Kumba nga ong mynta ka sngi hangtei. Doi doi thoit thoit. Phin tang kren bakla khyndiat. Ba ma ïoh shah thap da li marwei. Phi tang ai da ki jingthoh ha social media, la ai FIR. Ai case. Kat ïa ki rangbah shnong ban ai case. Ka mut ba ka dei ka kynhun, ka dei ka party ba ki dei ki nongïalam ki bym don ïa ka nongrim bad ki bym sngewthuh shano ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba sngewsih shuh shuh ka long ba ki pynmih ïa kane ka kyntien katba mon. Nga ne nga ju ong na ka por sha ka por, ka kyntien katba mon kynmaw ka dei kaba mih na ki nongïalam, na ki kynhun, na ki party ki bym don ïa ka jingkitkhlieh. Ïap ruh dep, im ruh dep, bha ruh dep, sniew ruh dep. Kane ka dei kaba nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi. Sa kawei ngi sa ïohi bad ki paralok kiba ju leit kynduh ïa u, u pynksan beit ïa ka jait kpa. Hana ban wanrah ïa ka jingkylla ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, la dei sa tang ïa kata kaban ai jait noh sha u kpa. Hana mynne ha por mynshem taïew ba un kren hangne nga ïohi nga sngap lyngba ka news. Hana ba mynta la ai jait kmie. Uwei u briew u leit sha kawei ka shnong u pynïoh khun. Ar shawei ka shnong pynïoh khun. Kat sha ba leit pynïoh khun bad kumta ter ter. Bad ym dei tang ïa kata kaba u kynnoh ba ki shnong Khasi ba ki dei ba ai jait kmie, kim don jingkitkhlieh, ki leit bun briew, ki ri bun kurim bad kumta ter ter. Ym dei tang ïa kata, her pule puthi kynnoh ïa ka jait kmie. Her ka ïoh ka kot kynnoh ïa ka jait kmie. Hangne nga buh ïa ka jingkylli. Ngi buh ïa ka jingkylli, ngi ong, lada katkum ka jingpynksan jong ka party VPP, ka jingpynksan jong Bah Ardent ïa kata ka jait kpa, sngewbha baroh kita ki paralok jait kpa ki la shong lut ha paradise. Ki la shong lut ha paradise. Hynrei hangne ngan ong ïa phi, bishar ma phi ko ki paidbah Nongpynnongsla bad kumjuh kane ka thaiñ Nongskhem, kane ka thaiñ Riwar, ka jaitbynriew baroh kawei, bishar bha. Ka jaitbynriew jong ngi kaba tip briew tip Blei. Ngim ju shah ïa kino kino ban pynjah burom ïa ka kur ka jait. Leit tang hana ba Shillong, La ïa pop hi, la ïa pop Ïewduh. Ki nongkhrong shuwa ki bun na ka jait kmie ne ki bun na ka jait kpa. U kynja uba wan, u kynja uba wan, ki drugs kiba wan ban pynjot ïa ki samla ba lei lei jong ka jaitbynriew jong ngi. Wat ha Pynursla, katkum ka report ngi la don ki samla jong ngi kiba pli kiba la jot ha u drugs. Ka wan na ka jaitbynriew kmie ne ka wan na ka jaitbynriew kpa. Kine ki jait jingsniew kiba har rukom, kiba mih ha ki TV, kiba mih ha ki news channel, kiba ïa la bakla ïa u paidbah. Kine kine ki jait kmie ne ki jait kpa. Lada kren lei lei ïa kata ka jingbun briew, ka jinglyngkar, ka shongkha ka shongman. Ko paralok nong Pynursla, ko ki paralok jong ka jaitbynriew, nai wat pynthohbria ïa ngi ki shynrang kiba dei na ka jait kmie. Ngi ri ïa ka burom ka akor. Hynrei ki paralok kiwei lei lei, kiwei lei lei kiba dei na ka jait kpa, kim kheiñ snep shuh syndon ïa kaei kaei. Baroh la tip lut ïa kata. Ki dkhar, ki phareng, kino kino, ki bun kiba lyngkar ha ka shongkha ka shongman. Ki jingsniew kiba har rukom, kiba long ruh ka jingbiah phareng ïa ki khun samla, khamtam ki teenage, kiba dang lung ka jingmut ki jingpyrkhat lada ngim phikir bha. Kynmaw bha, ka shongkha shongman, ki bun kiba lyngkar ha kiwei ki jaitbynriew. Muslim lei lei, u ong kaba long legal, lah ban ri briew haduh saw ngut. Kita dei ki jait kpa. Nga ïakren, nga ïakren ïa ka jingangphlim jong kiwei kiwei ki paralok kiba la sngewthuh sngewstad ba la long advance. Ki jait kpa suda kiba hikai ïa kine kiei kiei baroh. Ba isih bamsap ïalade pat ïa kato ka synñiang kaba noh ma phi u paidbah, um ju ai jingkheiñ. Um ju ai jingkheiñ. Phi la ïoh jingkheiñ phi ki nong Pynursla ba la noh bnai ïa kato ka por? Ym ïoh jingkheiñ em? Um ïoh jingkheiñ. Bad ka kynnoh beiñ ïa ka sorkar MDA kaba la leh shibun ki kam bnai na bynta ba duk. Kai tang ka ïing PMAY kaba ïoh na ki block kaba ngin lyngngoh. Sa ka skim. Hangne nga lei lei nga ong kumne, u khaw ruh ai ka sorkar, ka mut ka cha ruh ai ka sorkar, paikhana ruh ai ka sorkar, ka um ruh ai ka sorkar, ka ïing ruh ai ka sorkar, nadang surok ruh ai ka sorkar, ki skul ruh ai ka sorkar, nadong shadong. Hynrei ki kren beiñ pat, ki kren beiñ pat. Sorkar shi sorkar kaba sniew. Mynno duk ka jaitbynriew jong ngi? Haduh mynta ym don ki nongkhrong. Nga ïa Pynursla, 2004, 2005 nga poi nyngkong Pynursla, kali dang lah ban ïew. Mynta ngi lyngngoh kham ïa parking ym ïa shuh. Ka ïoh ka kot kaba la bun. Hangno kan hiar? College mynta ka la don. Hangno ka hiar kata ka ïoh ka kot? Peit ïa ka roi ka par ha ka development kaba ngim lah shuh ban ïa ñiew ïa rim shur ïa ka por ka jingshar jong kawei ka sorkar bad kane ka sorkar MDA kaba mynta ha ka jingïalam jong Bah Conrad Sangma kum Chief Minister ryngkat bad Madu ba long kum Deputy Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi. Na kata daw hangne nga bud ban ong ïa phi, kynmaw bha, wat sngap ïa ki pnah nia ki pnah thylliej. Kaba nga ong teng teng long kum jyllei ka riwa. Phi tip em uei u sim jyllei? Rwai ruh nang, siaw ruh nang, pynthuh ka sur jong phi ruh nang, pynïam ruh nang, pynkmen ruh nang, pyntieng ruh nang. Bad sa kawei ka policy kaba ka ïaid nga i thik kum kato ka balang sang sorkar kaba la seng da u Bah Phawang sha ïa ong. Ka balang sang sorkar. Ong thang i pek thang. Pep skul ki khun pep. Nai ïa leit bylla shuh shu duwai beit to. Ïa i sa sha khlaw ïa. Sha dei sha Mukroh ïa phi ngeit. Madu mynta i tip kita ka khana. Sha Mukroh ngi lyngngoh kita ki kynhun. Kiba shah ïalam bakla kata ka balang sang sorkar. Sa sha khlaw. Sangsad Babli Kynrad. Ka party VPP ruh mynta i kumba dei ka party sang sorkar. Bad ka ong pat de ba ka party ka jong ngi don lut kita ki professor, don lut kita kiei ki jistad ki jhat kiba ki la ñiew ma ki. Ki don lut da kata ka party jong ki. Hynrei haduh mynta nga ïathuh ïa phi ko paralok, tang kawei ka opinions lane ka suggestion lane ka jingai jingmut jong kita ki stad ki jhat jong kata ka party VPP kam pat poi ha ka miej jong ka sorkar. Ban weng ïa ka jingeh halor ka pule puthi, ban kham kyntiew ïa ka ïakam ka jam na bynta ki khynnah samla, ban ïa pynbha ïa ka imlang sahlang kam pat poi. Ki mih beit tang sha surok. Ki mih beit tang sha surok. Na kata daw khie leit ma phi, Kylli na ki paidbah ha kito ki saw tylli ki constituency kiba la mih khmat da ki nongmihkhmat jong ka VPP, kaei kaba ki ïoh, namar ba kim ju leit sha ka sorkar, kim kwah ban rah ka development, hynrei tang ka jingïalam bakla suda. Na bynta ka synshar shnong, na bynta ka synshar hima, na bynta ka synshar raid, na bynta kiwei kiwei ki jingmyntoi ha ka shongkha ka shongman, bad kiwei kiwei kiba ngi ïoh ban thaw ïa ka ïing bishar ba kyrpang jong Khasi, kaba ngi don ka District Council, ka District Council Court, kaba ngi don ka Village Court, kaba ngi don kane ka Subordinate District Council Court, lyngba ki hima, lyngba ki raid, bad kumta ter kan duh noh, bad ïaduh ka roi ka par ruh ngin duh noh. Na kata ka daw hangne nga mut ban ong ïa phi, wat nym shah ïalam bakla. Hangne Bah Ardent u leit ban put turoi kylleng kylleng ïa kane ka jait kpa, kaba ong ba dei ba kham bha, bad kumta ter ter, namar ba u la ngat ïa lade. La ngat ïa lade ba ka aiñ kam shah, kan ym ai Scheduled Tribe ïa ki khun jong kito, ïa ki khun jong kito kiba kha na ka jaitbynriew Khasi, hynrei kiba ai jait kpa, ka aiñ kam ithuh, kam shah, kam ai Khasi Tribe Certificate shuh. La shah trei ha kane ka Lineage Act jong ka District Council bad jong ka sorkar jylla. Na kata ka daw hangne u kwah ban lait ïa kane, ban pharia ïa ka jaitbynriew da kaba u pyrshang kein, da kaba u pyrshang ban ïalam bakla. Te hangne nga shu ong ba u Bah Ardent u la long kum une u myrsiang shah daiñ tdong, kaba mynshem taïew mynsngew u kren ïa kita ki kyntien. Namar ïa lade la ngat ha kata ka shrip. Ym dei ïa Scheduled Tribe shuh. Kine ki kynhun ki jong u kiba ai jait kpa mynta ban pynkylla jubor ïa kane, pyrshang katba lah ban pynthohbria ïa kane ka kam, da kaba u leit kylleng kylleng ban ïasynshar ban wanrah ïa ka aiñ jait kpa, kaba long ka jingthombeiñ ïa ki longkmie, ïa ki longkmie bad ïa ki khun samla bad ïa ki pateng ki jong ngi kiba long ki samla kynthei bad kumta ter ter. Te hangne nga mut kein ban ong ïa phi, ko ki paralok jong ka dong ka thaiñ shane, wat nym shah ïalam bakla. Hana u ong ba kaba bamsap shi kaba bamsap, kaba bamsap shi kaba bamsap. Hynrei ïa lade um sngewthuh pat de. U kynnoh ïa ka sorkar bamsap ba corruption bad kumta ter ter. Bad kawei kaba kham thumla shuh shuh ka long, hana u ong ba shi tyngka na u paidbah um shim, bad shi tyngka ïa u paidbah ruh un ym ai. Kane hooid kata kaba ym ai, ngi ïohi shisha ïa kata. Ym ai. Ym ai. Da leit ot kiba duk kiba suk, u ong kumno phi tip. Da leit pan ambulance, ba pang ba shitom, u ïalam shi tnum ïing, u ong peit katai ka kali kaba bun, kaba ïaid kato, kaba hiar kato, kaba ïeng kato, sharum shato, shaneng shato, katai ka kali. Nga ngam don kali, u ong. Kumno sngewthuh ïa ka jingeh jong ba duk ba suk? Kumno sngewthuh ïa ka jingeh jong ba duk ba suk? Bad shi tyngka ym ai, shi tyngka um shim. Sngew thamula. Ka sorkar ka jong ngi ka ai skim ïa paidbah. Ka VPP ka pan skim na paidbah. Ka pan skim na paidbah. Shi tyngka kam ai sha paidbah. Hynrei da ki lak ki lak, mynta lei lei sha Jaintia, da ki klur ki lute na ki nong Jaintia na u duk u suk. Nga ngeit ba don na pdeng jong phi ki nongshong dukan nangne. La ngat ha ka shrip Bah Ardent, ha kato ka baraid, ha ka baraid, ha ka baraid. La ngat. Bad ka ong parti bakhuid, bad ka ong parti ba bamsap. Hana ngi bit ba biang lut na dong sha dong, kaba sngew thamula ka long. Ngan ïathuh khyndiat ïa phi. Tang ban long membership ha ka parti jong Bah Ardent, 100 tyngka hap siew. Ngi ha ka National Party rungei, free. Rungei. Ki jingmyntoi ruh ïai. Haba pang ba shitom don ki kem ki kem ngi shna da ka skim MHIS. Bad kiwei kiwei ki skim nangta ba duk.